ngi pedang sung bhai fi baro ki pasngap igani Bible study ni ka por haka kerteng ka badan botam ka jong try but no pen mbe jungi Jesus Christ tingi dang ye puli ngi pedang kum ka Bible study jong ka balang shimphang ka Jingduwai but haka ni ka jing puli jungi shimphang ka Jingduwai ngi dang ye study shimphang ka Jingdonkam ki bakanjam sim but pedang kita ka Jingdonkam ki bakanjam sim ka Jingdonkam ka bapra ka bakantup ka JINGSTAD ka JINGSHEMPHANG ka Jingtip but nilapit shimphang ka Jingdonkam jungi ka JINGSTAD but ka JINGSHEMPHANG nilapuli ka ka mut jong kini ka jingmut jong kini but kiwei teman ta kasi pat ngin beteng da ka bangin nyepet ka Jingdonkam jungi ka Jingtip lani ka bagiong ka tien pareng knowledge te kaniru kadang hap hi ka thup ka bapra jong ki Jingdonkam ba jam sim but kumta ngin nyepet menta sngi but si incident kam ban pe chu sa ku ka sngiru balei Jingdonkam ka Jingtip lani ka knowledge but balei Jingdonkam ban duwai bo BLEI un pen yar un pen jiliu un pen jong ya ka Jingtip jongi kamtam ki bakanjam sim tongi duwai kukpa jungi Phang yaingo me try nak Mynta ni ka lat pat sisin baling ba ni ka YouTube channel jong ka balang mila ban peteng ban puli shimphang ka Jingduwai but ki bangi Jingdonkam ban duwai ban kerpat hakmat jomi kamtam ki Jingdonkam ki bakanjam sim but Mynta try bangi puli pat shimphang ka Jingdonkam jungi ka Jingtip tu isne ban Kyrkhu ngi lumba ni ka por bangin suthu ka Jingtip but ka ktin jomi ka kran ayu shimphang ka Jingdonkam jungi ka Jingtip try to the Kyrkhu bangni ka por kan long ka basaiso kan long ka jing Kyrkhu iwe na ki be snap me ka ni ka Bible study to sngu ko pai ki ni ka jingkerpat na bangapa ni ki ni teng Jesus Christ amen te ka ka Jingtip lada ngi ong kamut ayu ka Jingtip lani ka knowledge ka tin pareng hoi ni sungthu ba kidon ki jing sno apdeng kini lightly ka JINGSTAD ka JINGSHEMPHANG but ka Jingtip lani haka ktin pareng ni ong wisdom understanding and knowledge te haka Webster's dictionary ngi shim yaki katukan ni ki jing batai ktin ya ka jingmut jong ka ktin Jingtip lani ka ktin knowledge lani tip lani itho namar haka bay day but ki brew ngi kampunan kam da ka contain itho nimong nga tip yaita ring ong nga itho ita ndre ha ka bay day but ki mar ki mata ki ter ki tar lani ki bom dan jing im lani ki bom de ki brew ngi kampunan kam da ka contain ngi tip te ka Webster's dictionary ka ong ba ka batip lani ka Jingtip kalong kata ka bala ban yo ka jing sungtho ka basyai ka jing itho ka basyai ya gano ka jing shisha ya gano ka kam lani ka jing trikam te kadang ro ka bayde ba ka Jingtip ka bayo na ka jing ya kendo ka baman kapor na ka jing ka baman kapor na ka jing so ka baman kapor kataru ka de Jingtip da ktin pharang ni kampunan kam ya ka da ka contain cognition ya kata ka ba itho te hoi ni ong bang ni pen kam ya ka ktin itho tang na ka banta ki brew ndre habo ukhna ulaban itho ya ka rongsau bat ka rong jingam kataru kadai ka jingla ban punya fair peng jongki kanu garong ga basau kanu garong bajangam habo bro laban suthu tang na ka jing sawa ban punya fair peng kawai ga jat kali bat kawai kataru kadai ka knowledge te kanu ka bala ban itho dani ban tip ka
kadai ka ba ngi kum ki breu ngi persyang ban itu ne ban tem te bat kai ka bang yo nang ta ye ka taru ngi ong ka jingtip sibu abanga nga persyang ban itu bah yano ka kilong ki parabriu ne ye gano ka JINGSTAD kata ngi ong ka jingtip lani ka jing itu te kai ka bangi yo na ka jing penlun ru ka taru ka jing tip ulong ila kai football uba practice ba penlun ila de ka jing ila kai football utip bahas fang ka football itu mano ki banang benda football but mano ki banang namar ba ula practice dala di te na ka jing puli jungi haki school haki college jungi haki university ru niyo si bon ka jing tip te kani ka jing tip kadon ki kerdan gi befer tunung kala belong ba kani ka jing tip kalong sibenta jong ka iki lan ni kala belong pura habo bru ubat yu shabi thab ushabi kali thab hijaka but thab ushabi kali but ukhrubat ushabi ka kali ka start tibat habo thab yu gear ka kali ka yad te habo nu ui kata wong o ka kali ka yad namar ba ula start ka kali ula thab ka gear but ula press yu accelerator kata gede kawai ka kerdan jong jingtip ndre habo ubri utip bahapor ba switch yo ushabi jong kali hapor ba on yu shabi kali baka yad ka ding na ka battery show dynamo bat kumta tatar ngelani show show starter bat kumta tatar do banda iding bat ba penkhi show crankshaft ban penkhi iki piston pok engine bakin compress yagal air bat ka petrol ka bala pen kala gas baki thai nang ta ka kali ka sasdang banyat namar baka thai ka petrol bat kala air ka badan pok engine bat ka khngat kata ka jing thai kata ka dei ka jing tip ka bala kham jil liu sisu ndre habo bru tip balei baka thai hakanu kur komba laban pen thai bat kumno ba penlong ye gas he ka petrol bat ye ka air ba ta ka jing ye khle jongki kan thai bat kumta kan khngat ki piston bat da ka jing khngat ki piston kan khngat yu crankshaft ban nau crankshaft pat lungba ki gear ban khngat ki saka kata ka dei ka bala kham chi liu sisu ka jing tip te ka jing tip ka dan la ka jong ka jing yar la ni ka khadu kan no ka dan ka ktien hebrew na ka banta ban itu la ni ban tip ka dei kantien ka baki ong yadha ban na ka banta ka jing tip ki ong daat kad ba ka greek ban tip la ni ban itu ki ong ginosko lani epignosko te nakabanta ka jingtip pat ki ong gnosis lani epignosis te nakata ka kten ka swan ka contain no lani knowledge kawan na kten Greek gnosis lani ginosko te kumno ni yo ya ka jingtip kadai ka jing la jong ka jing mat jing perkhat jongi ban itu ya kata ka bangi tim kala banong ka jing dei bat ki brew lani ka dei bat ki tiar gitar ban ka jing dei bat ki brew kam thop tang ka jing itu da ka bor sung thu jongi dei ka dei ka jing itu ru ka bay sno lang bat ka donor jongi lani ki jing sngu jongi bat ka mansim ka jongi te kalau benong spiritual but kalau benong emotional but da shuai kum ganuksa kalau benong ke jing itu haba you know haba jit you know lani habadan ke jing sngo telat you know lani kalau benong ru ke ju berkomban na ke jing itu laban isi laban dan ke jing bamsu telat you know te kata ke dei ke jing itu ke ba ngi ong kalong moral kalong spiritual lani ka barong jong ka batip ka badai bat ka bom dei bat iki ba kanjam sim
te ke jingtip kamde tang ke jing thare ke jingtip ke de ke ber tip sisa kam hap su tang ke jing thare la ni ha ko opinion teng ki break yong oh ke jing I jonga te kalong kumta ha ke jing thare jonga te kalong kumta kata kam padde ke jingtip haba ong tip ke mut da tip ya kata ke bangi ong ni tip te ke bafla ke long bo blo la bo ke jimut jim perkhat jungi ya kata ke bor ban tip la ni ban itu bat om tang kata ke donru ke donut jungi ke jingkwa ban tip susu ban penyar ke jingtip jungi banyo ya ke jingtip bat banang penyar la ni pensan ni ke jingtip jungi te kata ke syong ha donut jungi ha bangi smutenat ya ke kemut ke jingtip jungi ya ke taru kanang kham yar kanang kham jeliu kanang kham tei susu na ke por te ke jimut jim perkhat jungi bun sen haba ka wat jingtip shphang ke da kala kham ngam jeliu ka yo ya ki an lani ki jingshisha ki batrai halandat jong kata ke jingtip jungi unutan scientist bakrau balong ru pastor but unong hikai bible bakrau Isaac Newton te hapor bau wat ya ki tanrai jong ki jinglong jong kamaryang ulap ya ki bor ki batrikam halandat jong ki baja kamaryang kum ke jinghap jong kanu ke tiar habo dan hasin benengka habo dan jingkersyan ka hap samadan habo ulap habo I sisen mun baudang udang petka yu ding so apel uhap so apel samadan bat nangta usa perkhat usa duryap usa ngamjeliu hado bundalap iki anji batrikam kamaryang ki bapenlong ya kanu ke tiar bakan hap sekhando kabo ong ke gravity te kata kedai kaba da ka bor jungi bangin da ka bor perkhat jungi bangin yo ya ki bantip ban poise ka bantip iki an ji batrikam halandat jong ki bangi I tendai ka ban rupat ke jingtip ka bangi ong ke jingtip ka bala ban yo tang da kata ke jingtip ya ka badai bat ya ka bomdai learning yung ka moral truth tikani ka kamde ha ka jili tang jong ka bor perkhat ndrei ka wan ha ka jili jong ka mensim lani ka donut jungi mla tang da ka bor perkhat bantip ka badai ka bomdai ndrei ka wan na ka ta ka phang ha ka ba ka syong ka donut ka jungi te habo blue ong kani ka badai kani ka bomdai wai ko hukum men le kata men omle kata ka dei ka jingtip lani ka jingsuthu kata ka dei ka jingtip ka bommi tang na ka bor perkhat hoi ka jing perkhat ka dan jing dei ka dan jing sno lang rei ka tanrai jung ka dei ka bakham jeliu te ka dan pat sa jingtip ka balong ka bakanja men sim kani ka kham jeliu susu ban ya kata ke badai tang de jingtip ka babha bat ka basniu bat kata ka dei ke bangyong ke jingtip ka bakanjam sim te wapasal Paul habo tho sifang ke jingtip ka bakanjam sim wombo bro bakanjado umla ban itu ya kata haga city jignong korin kan nong ka ar ka khot ka ba khat saw haga city ka baning kong kan nong ka ba ar khat saw ong bro bakanjado pediang kita ki iru ki jong mense BLEI nomor kilong ke jing ibe hau bat umla ban itu yaki naba da ka bakanja mense bisyari ki te habo bro tang ha ka jeli jong ke jing long do bat perkhat yaki ka badon po ka mense ka mense jong ka sngu te umla ban itu ru yaki ka bakanja mense te kabakom no ka jingtip kabangi ni kwa
kaba let's say kaba kodo tam nani ka jingtip kaba dondo tam yu brio habangi puli ka Bible habangi pej bro saudong jungi ka mariang ni puli ka mariang mdon ka jingtip kaba kham kraw ban ni ka jingtip nani ka jing ithu yu BLEI u Einstein u scientist bo ponam u bala penmi ye ki jingtip lani ye ki discoveries shimphang ka bebun ki bynta jong ka science la nyoy u kumubrio jong ka JINGSTAD ka bakraw hagani ka spasnam ka balet ka 20th century but ka bo ong Einstein hagi por ki ba kham hadien jong ka jingim jong do la kham temen wang ba ki baro halindat jong ki baro ka don ka bor ka ba kham halor ka ba pnya yaki ka ba tho ye ka jing su tho jong bo don BLEI ndai ba ki shuya na ka ya hi ki sulong na ka long hi do don uta u don ka bor ban pnya yaki ki baro te kami ka jing itho yo ta bo pnya yaki baro ka dei ka jing itho dan ni ka dei ka jing tip ka ba khang tam ka bo brio la banyo te nakaleng jungi brio pan ka jing tip jungi ka dan ka uput ngimla ban tip lut na dong sidong u brio persyang ban thau yi robot ki bala ban juba kanu ga jing kali kat ka bangi kali dei kata ga dei ka jing tip ka bosyapan ka jing tip bosya shim kaliang namar robot habo juba ujubab da ka bo page sa ka database ka balong kum ka library ka ba he tam ka pathai banna ka database usawa di ka jubab nang taw sa jubab kalong kum ong habele badan ka quiz competition ngadang ki kot bangala ban page step kali manu kanu ka jing kali ngala ban jubab da ka bang page step ki tu ki kot kata kam dei ka jingtip ka ba mi na ladi ka dei ka jingtip ka ba shim kaliang tu robot i kombo de bo start ba jubab i jingkli bo kli brio ndrek kam mi na u kami na ka bo wat na kata ka jingkan show jong ki jingtip ki badan na pok ka database ki jong ka computer te ujo ha ka jingkran jong bat ki tu ki perlo ki kli yu lani ki kran yu ta gurukom hato ka jingtip jome kalong ka ba kham halor ban yu BLEI ha ga lungong ba khatwe kitab ujo khot ban yu ba khandai ki ong mela mami ta ga ba wat ban shem yu BLEI mela ban shem yu ba danber baro hadu ka ba janai ka jingthau jong ka kham jrang ban ni ka khando lani ka kham yar la ban ong ru bat kham yar ban ni ka duryo kamut ba ubrio umla ban shimphang lut umla ban tip lut shimphang BLEI umla ban ithu lut yu BLEI dan rei la ai pat ho brio ya galat bon ithu yu BLEI la ta kamlong ga pura ru ndrei bunyo ban ithu yu BLEI te kamai kur kom BLEI u yarap yu brio bon ithu yu ka deling ba ka marang ha ka city signong room kalmong ga baningkong ga khot ga khat khandai bat ka barpho hang tu apostle Paul abo kran kan tho shphang ki brio ki bamtre ban mani yu BLEI ba im yu nong thau jong ka beneng bat ka khando ndoi ki mani pan ban ye ki jing thau wang ga khot ba khat khandai na ba yakata ka bala ban tip shphang BLEI ka long ga ba pau haki namaru BLEI ula pan pau yaka haki tu pu wang ba ki brio kin la ban tip shphang BLEI uba im uba ngimi in re bangila ban ithu nani ban tip bodan BLEI ula pan pau yakata haki dai ha ka khot bar pho wang namari kita ki ru ki bamla yu i ki jong u nado ka jing penlang ka pathai la yu isna bala shimphang ki na kita ki ru bala thau ki balang ka bol bin jukut ru bat ka jing nong BLEI jong u khnang bakin long khram jing kran dong shu te kumba usyamu Einstein ba don nong thau selendat jong ki baro akni ka jing penlong u ba penya ki baro kumtaru apostle Paul ong ka ju
bana ke bangi i ha ke jing penong jong BLEI ye ke jing thau ke jong BLEI ngila ban itu bo don BLEI ngila ban itu ye ke JINGSTAD jong ye ke jing krau jong bo du BLEI du nong thau ten rei ka ba kham pura shishu pan kalat bangin itu yu BLEI la ningin tip shphang BLEI ka dei lengba Jesus Christ khun jong drai Jesu la pha khnang yu do BLEI khpa onwan segani ka pathai ba mangi ki brio in itu yu BLEI la ni yu BLEI khpa lengba jong Jesus Christ khun jong haga gospel Matthews kan nong ba khatwei ka khot bar phnyo drai Jesu ong ki baro la ai hanga no khpa jonga omdan ru uba itu yu khun re tang khpa lini uba itu yu khpa re tang khun baduta ha uba tau khun uman ban pen pau ha u to try Jesu ong shine ni ba kita ki ba itu yu BLEI la ni yu khpa de kita ha ki ba Jesu uba itu pura yu khpa de ma kita ha ki ba ula pen pau yu khpa tekat ki balangit ki bala pedang yu Jesus Christ ko mutrai ba nong penim jong ki itu yu khpa ubah peneng yu BLEI bom jukut te ha ko ge jingkran bagi senran ngisem gospel UNS hi ka nong ba khat sau de khat nyo doi Jesu ong lada phila itu yanga phinda itu yu khpa jonga ru kalong sai kum ka sngi kata ke jingkran jo bangi itu yu BLEI ngila banya don ke jinge dei ke bejang bat BLEI ngila ban tip bha shphang BLEI dei haba nginget how try Jesu namar haba nginget how try Jesu ngi itu yu daga bagan jaman sim daga man sim jo ngi itu yu bat kata pat kawan ra pat sakajing itu yu khpa namar try Jesu yu bangi ngila itu upen pau yu khpa hangi te kani kam kut tang ta bangi itu nre ke jing itu yu BLEI kadai ka jing embam jukut unong brio ubla itu yu BLEI lengbau Jesus Christ uyo ye ka jing embam jukut drai Jesu shwa ba an sasanar phna yu ha ka jingduwai ju ka bo drai kham jili bat kham jrong ha ka jingduwai ju shu khpa ong ye kini kantin kani kalong ka jing embam jukut baginyo itu yame BLEI uba shisha tang mamihi bad yo Jesus Christ yo ba milapha kani ka jingduwai jong try Jesu philaban shem ha ka gospel UNS kan nong ba khan nyo te de ha ka khot ka balai ha ka basdang jong ni ka jingduwai bo ong ni ki kantin na ni duwai ki ni kantin so khpa ong gumna kan ong biang kani ka long ka jing embam jukut baginyo itu yame BLEI uba shisha tang mamihi bad yo Jesus Christ yo ba melapha ka ba mut yu ba bagila kibrio ki itu yo BLEI khpa bad yo khon jo Jesus Christ ki ma ya ka jing embam jukut nani ka jing im ka babat BLEI ha ka bam jukut te ni sung tho hi ba kadan pat ka jing fer apa deng ke jing la jong bro banyo jingtip nani jing itu bat ke jing la jong BLEI banyo jingtip bat jing itu ke jingtip ke jong BLEI nani ke jing itu ke jong BLEI kalong pura kalong nadong sidong mden kono beduna kalong kebedai sudah mden kono ko bakla ban kekentup ya baro ki BLEI tip itu lo ki baro namar uhi ude nong thau jong ki baro wadi ka dono jong bro ka ba ban itu dano dre BLEI itu lo ya ka dono ki jong brio sem David wong atrai mela yit ban mela itu yanga to yit yanga BLEI ba to tip ya ka dono jonga to tinjo yanga ba to tip ya ka jingmut jonga sem David usung tho ba
bo blei itu lut bat ula ban yit lut ya ka donut jong brio ban mangam firu ka donut jongi ngila ban bori na ki brio na ki ai ru ngila ban bori na ka no bor ka bala ban dan ndrei ngimla ban bori ya ka no blei nomor ka jingtip dan ni ka jingthu ka jong blei kalong janai te ka ktin jong blei ka kran sibon sifang ka jingtip bat kadan ka jingkenturu yangi ha ka ktin jong blei bangi ngi de ban penroi ka jingtip jongi upetras ha ka sithi ka ba ar jong ha bo tho khadu e wa tan ya ki jingtho ki badan kambha se ki kristan ki bah ka tu ka por bodang im shwa bakin sa penyap yu ha ka himarum upetras uang ha ka sithi ka ba ar ka nong ka baning kong nadu ka khot ka basau uang da ki baul ai ni basan uang ten markani ka daw piru da ka jingne minat baro to phin penlang ya kata ka jinge jong phi he ha kata ka jinge jong phi ka JINGSHEM te ha kata ka JINGSHEM ka Jingtip ka i ka jingkanto jong ba habang langit how try jisu ngin lang penroi sisu inang penlang sisu siya kata ka bangi langit daki ki babha lani ktin English ki yung virtue ka jinglong ka babha but na lord jong kata ang bangin penlang pat sa ka Jingtip tu khot ka basan ha ka bakut ko ang kumno te hin ai te ha kata ka JINGSHEM ya ka Jingtip tingi nang ni bagadan ka jingkantu om tang hang ni rei ki bobon ki bynta ktin blei lani ka Jingthmu phang ka jingkodor jong ka Jingtip khamtam ka bakan jaman sim bakumta kum ki bru ki ba kwa bandan ka jing ya dinti ka ba seiso ka ba job ka ni ka jingim ni dei ya ka bandan ka Jingtip hangi ni dei ban penroi sisu ka Jingtip jongi bakumta bagan roi ka ni ka Jingtip jongi la kalong ka bakan jaman sim ne kalong ka Jingtip ka Jingithu iki ba ni setelah khandau ni don kam ban duwai ban karpat no blei banong atrai to ai ngai ka Jingtip to penyar sisu ka Jingtip jonga lani ka Jingithu ka jonga te ban habang duwai kamta kanu ka Jingdonkam jumi ka Jingtip ha kanu ka jili ninyo no blei namaru blei ai kluet ha kita ki bapan no ten sepeteng sisu pada kani ka tayo ban wan ban yepet ya ki jingkantu bat ki jingkodol jong ka Jingtip kat kum bala tho ka Bible tu blun Kyrkhu ke bangina pulih kani ka por blun don kat lemot phi baro ting karpa di phi ban ye peteng ban pet ban sngap lani kani ka Bible study ha ki por ki ban wan ru phila ban shu let saka web saka YouTube channel jong ka Balang ka bakateng Lumshyiap Presbyterian Church bat hang tu pinlap iki playlist ha ka badan ki Bible study nadu ka sedang tersitar nam ta ka buram ka jong blei amen tuminya duai nyayo ime ko pan ka benta ka ktien jumi ka bamela iPad ini kalat bangin puli ka mnesesin to da Kyrkhu kandra iki baro ki bala penda bangani ka por ai bikin long atrai ka jing penthamai bor ini bat khamtam kani ka jing sungthu jumi bangi don kam ya ka Jingtip ni don kam banong ki breu ki bakhamla ban ithu bnia iki lani khamtam ka bakong santam bangin ithu shushu yami ublei jumi ublei kupa ublei khun ublei munsim bakhui bangin ang san ha ka jing ithu yami dry khnang bangin na banong ki breu ki ba meme sngewbha ya ka ban penun kamingi ha ka ni ka jingim try to snow gini jingkat pa jungi na bangi pa ni gini kteng Jesus Christ bala ka bawaina ru to ai ba ka jingai ka badap biang ka jong Jesus Christ ka jingi ba ka jong bleu pa lam ba ka jing slok ka jong man sim ba khui kinda shankar hai lam bat ngi baro ki ba yo snow gini Bible study but ki ronget ru ka ban hang ni
bada keleng setelah kepertai Mynta pada doa lo kataru amen. Please buat